Presiden kahinyo Trap Youth Council HYC ubak roy kuparsen ram ula kentui ke sorkar jela bakan jem kia ban penti kena bagi beliau ke badan keti ban jem megajing im jengi sangut kinong senong kemukro kidai ban sya pengat hakaan. Habakran nikila patai kubor hakaan pusau trip naiwi yang arhajar arpusan ubak roy kuparsen ram mulong bawa ladap lais nem kenti kata haka arpu trip naiwi yang arhajar arpusan kajing toket kam shemla poisyon shinuru. Wadadian ba ki arngut ki menteri rangba akilarai ban paano ekenega kam syaka CBI ban toket laluat rekat kum kejengkran na kadar barsnong mukro kejeng toket lembaga CBI ru kam syam lasyam kia bat kam don kanu kejeng pengat kendon an yaki beri keberan keti ke HYC ke penderem jor ke sorkar Meghalaya bat kentu bahkan bot dian bat ke CBI ban pendap hok kejeng toket bat penti kena bagi beran keti ken sya penstom kat kum kaan. Ula penpau bagi niki ke barok ki jatang namar bagi jela kam patla ban penbet uput usam apadang ke Meghalaya bagi Assam. Bat ukeli hatu ki hong snong hagitan kaput kin yai do ya lagi jingem. Wat lah hadin lai snem ketu ke jingja ke basusi ke belajar po mukro ke basan ngut na ki khot jong ke jat benria pila du la ke jong jingem ki kuli jong ki Assam Forest Guard dan iki nong tre jong ke sorkar Assam nak tanat forest ki bela siat pathar bat ke bela pelong pat ya ke jingklat no jong kini ki sangut ki nong snong jong snong mukro ki bedai na ke do asnam ke jongi nadu ke tu kapori ke seng kala dawa bagi sorkar Meghalaya kadai ban shim kia ban penti kena ba kibri ki bedon kiti hak jing shim ba jing khat no ya men sim jong ki do ki snam ki jongi ki bedai na snong mukro ki dei ban syak pensitom kat kum kelenti jong kaan hoi hadin ka tu ngilai i ya ki jingkren ya ki jing shim rai jong sorkar Meghalaya ba sorkar Assam hak ba baru angut ki chief minister kila pentim ya kirai ki jongki lomba ka sorkar Assam keluan ra la ka jong ka judicial commission ka state government ka jongi ru kala pelong la ka jong ka kala shna la ka jong ka commission ringi i begini ki commission baru artli kim shim lala menteri kam namar ba kum kalong hi ka commission ya ka ba kala shna ka sorkar Assam ki briu ki jongi ki badai ban shim benta kum ki witness kim shim la shim benta kum ju ru ya ka commission jong ka Assam ki bawan ban toket ya kani rakam ki beri ki jongi kim shim la let bat ya ki jong kiru ki beri ki ya ka jongi ru ki beri no po Assam kim shim lawan tingi i ba kani ka jing toket lamba kini commission jong ki artli ki sorkar kim shim la poi he ru bat hadin katangi la yo iru ya karai ka baki angut ki chief minister ki la shim la ni artli ki sorkar ba ya kani ka kam on pha la ni on IT no sya ka CBI ban pelong yang tak jing toket ka balai lut bat man penti kena bagi beri ki badan kiti ha ka ban penyap ya kini ginong snong jong snong mukro kidai ban syak pensitom kat kum kilenti kat kum kibor jong an ndre basusi kalau ba menta haka nika arpo artrik jong mentau benai kemudian ke jingdap laisnem jong kani ke jingja mentala lai tli kisnem kila ayat kat kum gejing kren jong ki noilam jong snong mukur jong ka do snong mukro ilai i lamba kila pat kubor haka tu kasni ya ka pelong itu kejing yalang ban kan mau buram ngi i bakata ka kajing toket wa lengba ka CBI ru kamshim lapoi he kat kum kajing thu ka jongki ngi yo jing tep ba ka CBI hakini gi lai tli kisnam jong ka jia lenti na do bala IT haka ban pelong ya kajing toket halor kani kajing ja kim shim la shim serious ya kani ka kam kim shim la toket kum badai men toket ba hadu kani ka pon ngim shim la i ya kata ka chat sheet la ne ya kajing pengat kendon an ya kita gi break benon keti hakani gajing penyap dusman di kini do Islam ke jongi tega seng asu kum ke seng asu penram jur ningkong ya ka sorkar la jong ka sorkar Meghalaya ka bom shim khya ya kani kam habai dei ka jing yap no jong kini gibriu ki beri nong song snong jong ka jela Meghalaya ngisngo ban penram mi ki noelam ki jongi ki batang hakitu ki por le se ki pen i ya kata ka jing long ya ka jing song khya ka jong ki let ban mi ikhmat ban let chapo mukro ban le rong hagi yeng gisam jong kini gibriu ya ki yeng gisam ki bahayeng asam jong kini gibal khlat no hakani gejingja tang shipwa tang da shibnai arbanai nrekan kata ka kampat ka basa ka ban penti kena ba kibri kebudan kata kebudan benta kani kam ngem shimloi i auto so hadu kani khlemat ka benta bagin syak pensitong
ngi na kaliang jong seng so ban penram jor ning kong ya ka sarkar ka jong ni sarkar Meghalaya bat kabaan ngi kentu ki balada pila IT yang ni ka kamsha ka CBI bakan tokit kaderu ka kamram jong ka sarkar jala ka jong ni jong ki noilam ki jong ni ban penting na ba ka CBI kan pendek hok ya ka jong ka kamram kan tokit yang ni ka kam da ka jing lai lut kan tokit yang ni ka kam ha ka kat kum ki linti jong ka an bat kan penting na ru ban pengat kendon ya kini ki forest guard jong asam ki bela siat dusman ki bela penyap dusman ya ki beri ki jong ni bat ni kentu hakum kani gapo hakabangi ni kenmau ya kani kajing du no ya kini mensim jong ki nong snong jong snong mukro ban pen kenmau biang ya ka sarkar ba ki lightly gisnam ki ayat mereka jing kenmau bat ka jongi kum kaseng ngim shimla klet ya kani kajing cha kadang sakut kadang sa haki mensim ki jongi haki do no ki jongi ban kenmau ya kani kajing ja ka ba kinong snong jong mukro haka arpo artrik jong benai naiweng jong newsnam archa arpo arkila duno elaka jong jing namar bale namar baki kwa ban yada yalau jong uput usam ngitep ha kini jingja bro khait kini jingja namar bakam don ga jingya bet ya uput usam hapeng ga jela ga jong yi ba jela sam ngim dei ban klet ki jingja ki bela ja halang pi sakat nungut ka jingkli kalong sakat nungut ki bensim belui sakat nungut ki nong snong ki basong ki snong khaput bat sakat nungut ki khot jong ka jai ben riu kin gasnang ka jong ki kan kin du ila ka jong ka bensim ki jong ki haki kuli jong ki pulit asam haki kuli jong ki nong trei jong ka tanat cloud lani ka jong ka forest department jong ka asam kata kali ki jingkli ka mangi kwa ben keli ya chief minister jong i ya ki noilam ki jong i ya ka sarkar ka jong i hatu pin up baka kum kini ki jingja kin nang wanja shu nang ni shakmat ru hatu pin ailat ba ki bakini ki pulit lani kini ki brio jong ka sarkar asam kin shu shim ya ka jing em jong ki nong snong jong ka jala ka jong i jong ki khot jong ka jai ban re jong